Shubor nakaslem jong unongsan hima. Habawan ra ya kamang tingka jong usnem arjar arpusaw arpusan hagaying dorbar tauan haga sngi balang jong katayo. Umentri rang ba kejela ukonrat sangma ula peni. Ya kita kishipo teli kilat bat kishipo teli ki jingkular. Nakikot kisla kibedai bat kamang tingka. Kini kishipo teli kilat ki long ban wanra ya kajing bay pisah hamikalia da ki company shimet kaba amduna ya ka $1 billion. Kabar kadai ka jing penbha ya ki lat ban penyasok ya ka jela bat ki wei pat ki jela bat ki riba marjan ha ka dei bat ka kit kaba ya ki mar ki mata lingba ka bibin corridor bat ukaput ba sauspa asa fulai kilometer bat ka Bangladesh ulong uban yarap ya ka khai ka pateng ha pedeng ka Meghalaya bat ka Bangladesh. Kabalai kadai ban penlong ya ka Meghalaya kum ke tech hub da ka bapundon kam de ki kor ki bor jong ke information technology. Lamang hado shispa asapu kendai kelor tengka haus nam arjar arpusaw arpusan ban penkeo ya ka information technology ha ka jela. Kabasaw kadai ka jing penkup bor ya ki kintay ha ka liang ka yok ka kot bat lamang lai spa prapu kendai kelor tengka na ka benta ki SHG hapo ka NRLM bat nalor kani kidon saki weiru ki senjam banshim. Kabasan kalong ka jingpen kela ya ki jaka sor ha ka jela bat kaladon ka jingmang tengka bantay ki jingtay baper bat kan don ka jingpen lut kabahado sanpo kelor tengka ban penbha ya ka yodo nalor ki wei pan. Hagajo kopor lamang ru harpo kelor tengka na kabentaban pensting ya gajing don jong unyut unyer ha marten kabadan ha mauyong da kabapendon kam ya ka bio mining. Kabahindreo pat kadai ban yarap iki samla ban ai kam ai jam yaki. Hapo jong kani ka sorkar kalamang hado hajar pras pa asan pulai kelor tengka na kabentaban tay bat penbha yaki jakaya lekai. Ban penjanai ki sap ki pong bat ban yarap ha ka jing seng kam seng jam. Kabahenyo kalong ban penbhai ki kam jungok kai perthei kum ka jing shna ya ka Meghalayan Age Center ha maumlo nangta ka Tribal Heritage Center ha Mandalgre ka Geology Museum ha nongna Southwest Khasi Hills ka jing shna ya ki hajar teli ki homestay ha ki Southnem bat kiwei. Kaba pra ka day halor ban penklan ya ka jing penmi boarding. Kaba khandai kalong ban pentikna ba ki nong rep kin yo nong arsha nakakam kaba ki trey bat kaba khaddo kaba shipo kalong ban shna ya ki lat ban penkeu ya ka yo ka kot kabam kata than ya ka maryang lani kata ka climate resilient green economy. Hagawai pat kaliang ka sarkar jela kala pelat ya ki shipo teli ki jingkular ki balong kumni. Ka jingnang penbha ya ki linti ki surok bat ki core network. Kabala pelat ya kamang tengka kaba hajar hanyospa kendai kelor tengka nagabenta ki surok. Bat ki jingtay baper nagabenta usnem hajar arpusan. Ka jing penpoy bat ka jing sam ya ka umbam umdi si ki longying longsem. Lingba ka New Shillong Water Supply Scheme bat kabalamang man penlut hado 6,000 spa san po kelor tengka nagabentaw snem arajar arpusan. Kajing penbit bat penklan ki core internet hakeleng gi jaka lingba kajing etrelang bat ke company BSNL bat ke Airtel panbu ya ki tower 4G hakijaka nong kendong. Kajing ajing yarap lingba kajing tey ki yeng ki sem nagabenta ki break badai hok man yo yagilat jing mentoy. Kajing penbiang bat kajing sam ya ka boarding elektrik ka babiang bat kajing kenshaw pisa ka bala temu ka bahado hajar south pa kelor tengka na benta ka wat ka baar jong ka Meghalaya Integrated Transport Project. Kajing tay ki kamera hall hapo ki dong bat ki shnong na benta ban yo ban penlong ki program bat ki jing kendo lang na benta ka bit ka biang jong kinong song shnong ka balamang hado shis pa pra kelor tengka hapo ka Mac Life ban shna bat bantay ya ki community hall ha ki south spa san po teli ki jaka nong kendong. Ka jingwan ra ban weng ya ka jing e jong pat ba
Da ke bawanra ya ke CM Connect ya ke balamang haduk lai folklore tengka na ke benta ke ni ke project. Kajing penbit penbiang ki jaka ajing sumar kajing la kotbor da baro ke balamang haduk si hajar khandai spa anyo folklore tengka na ke benta ban kinteu ki jaka sorkar hapo ke jela. Kajing wanra ya kajing sotunan bar kajing la kotbor kaliang ke puli putih ki benta baro hagebaan sapelat ya ke CM Scholarship Scheme jong snem arjar arpusan kepada ke scheme kaban ajing kersan ki kena kepada hok ban puli haga kelas 11 but 12 kejing skokya kejing pen klan bor ya ke jela da ke bawan ra ya ke mang tengka ke ba shispa klor na ke benta ke program CM Cares kum galat kejing ajing kersan ya ke kinhon ke ba sya yoroi. Citizen first is our motto. We believe that our citizens need to be connected with government for faster and efficient service delivery. I am happy to announce that we are coming up with a dedicated CM helpline call center